Kajingnya tu kana sapang ki arngot silok ki baim satang kajingnya tharai sneu. Don ki arngot silok ki baim satang kajingnya bun ketien man la kasngi. Kine ki arngot silok ki syong ki sa tang baro arngot hi. Kalok ka kertang ka ritu bat ulok ukurtang unatan. Kalok tu unatan ka bun kam tang banya phone banya message bat ki breu. Teha kue kamit bakriat bha unatan bat karitu kidang tia. Karitu lele ka yok tia lengai kam tibreu. Henry ha ka por kat we sitang don ba phone nya karitu. Unatan ula yok ngau baka phone kalaring ula mot ban nechim. Henry kat ban daki unatan na jingtia ka jingring jong ka phone kalakut. Unatan ula peja ka mobile. Henry ka mobile jong karitu ula bu da password. Unatan ula link a namar ukwat tip mano ba phone nya ka lock jong u ha ka por men miet. Endala Simon step karitu kalaki na jingtia bat kala trekam wood. Karitu tang sipang kala dep kam. Da prabaje men step unatan ula kendit na batia bat upej hajaka tia karitu kam dan syu hajing tia kalaki dang step. Unatan ula kina jing tia ba ula bun ketien marway ya karitu. Karitu marsen yo i ba ulok jongka ula kina jing tia. Karitu kala pen krek kapam kadi swab un lech sa jing tray kala depen biang na dong sadong. Swab unatan unmi na ying ban lech tray no. Unatan ulawat ya karitu. Hae ka don om yo iya ka. Namar umut ban krennya ka ban lech no sa jing tray. Henry unatan ulap baka lok chung u kadang ya kren phone na kamra songkai batno kaya phone ru om tip. Unatan ula bitar ba ula shray ya karitu. Unatan ulet tray no klem dayok krennya ka lok chung u namar baka dang ya phone brio. Enda unatan ula poi ha office ula perkat bed ya ka lok batno kaya busy. Enda ladap shiteng sngi unatan marsen dep bamjas sngi ula phone ya ka lok chung u. Ka mobile jong karitu ka waiting call. Unatan ula call ya ka mobile jong karitu hadu saun sansin. Henry karitu kam sim ya ka phone jong u namar kadang ya kren badaki wepat. Unatan ula kwak lech no kloy sa ying. Enda unatan ula wanpai na jing tray. Unatan ula baka lok jong u kadang trekam. Unatan ula keli ya karitu. Ritu balai pi klem sim ya ka phone jong a. Karitu kalau ong bangaya phone bat ki paralok. Unatan ula kenroy ya karitu bat ula ong. Peni ka mobile. Karitu kalau ay ka mobile jongka. Unatan ula ong. Pli u password. Karitu kalau pli. Mat unatan ula sim ya ka mobile jong karitu. Ula page bat no ka ya phone. Henry u klam lap AA namar karitu kalau dep delete. Unatan uya bun ketien bat karitu baro simir bat ula ong bangan pet no. Karitu ru ka pen ka ong bai to pet no ngam lelei. Unatan man kasngi utmu ban pet no ya karitu. Henry ka pat ya u buun pet namar u iye ka. Endala dai ka por tia man mit. Unatan mat karitu kila tia ada ka jing hon men sim baro arngot. Karitu enda kala tia ka yok tia kumbayap kam juyo sngau yano namar kam don jing mut sniu ya ulok ne yano. Endala dap kat arba jemen mit. Ladon biang ba phone nya karitu. Unatan ula yok sngau bat ula ki wood na jing tia ba ula sim ya ka phone jong karitu. Unatan ula pek ka phone Henry om dan bakren. Unatan umut call back Henry u klem la ban pli u password jong ka mobile. Unatan ula sngau dom bat ula perkat ya karitu baro simit nang yok tia. Ha ka step ka babut. Unatan ula sedang biang ban kenroy ya karitu badon ba phone ya ka ha ka por men mit. Karitu kalau ong ngam tip mano ba phone ya nga ka le kum bombana. Unatan ula ong ya ka lok bakan weng noi u password. Bat unatan ula sim ya ka mobile jong karitu bat ula page mano ba phone ya ka ha ka por men mit. Unatan u klem lap latang ka bakha jong ka basach phone ya ka brabor. Unatan ula kenno ya karitu bakadan samla sa way bat kala dep delete ya number phone jong usamla jong ka. Karitu namar kelas ngau thaj ya ka jingken roy ulok jong ka man la kasngi. Karitu kalau ong ya unatan. Nathan, piken mau ne em hilade pisat ya message ya no ngam tip lada ngalet page manga pitim pitala nga. Piken mau ne em Nathan, si tang miet piki na jingtia pile ja kan phone sabar.
Pi kan mau ne em na than na ka por ba pi don ha office ladang phone manga ka mobile jong pi ka shu waiting call back. Pi kan mau ne em na than ni la de pi wan ha ying ru shi pho ba je man miet. Ka ritu ka laong pim tip kat no ngak thang ka men sim ha banga syam ma ka phone jong pi ka waiting da ki kenta bat ki wei pat ki brio. Nathan pim tip marway nga yam ha jing thia la da pi wan miet ha ying. Pim tip kat no nga sngosi la da pi lek kya nga. Unatan ula sengap jar na markadei ka jing shisha ba ong ka ritu. Unatan ula ya tu hok ya ka ritu bahagi por balalek nga don ka jing ya day bat ka wei ka kentei ka bala don lok ka deiru ka ba trailang ha ka ju ka office jong u. Unatan ula ong ba menta te ritu ngam don jing ya day shu bat kata ka kentei na mar ulok jong ka ula te bat ula berngem berset janga te ngala kierno ya ka. Unatan ula kerpat ya ka ritu bat ula ong. Ritu, what you let ben nga, what you tell ya ki jing bakla jong nga bato map no ya nga ngan no melin syu. Ka ritu kala ya tu hok ya ulok la jong bat kala ong. Nathan, ngampat yat ne let tam bat no nga it ru tang ya pi, Henry ngam so mun toy bangan su it tang manga marwa ya pi. Nathan, kamen toy bangan su bet tong tang manga ya pi, kat ba ma pi pat pim don por ban penut por ya nga kalop. Karitu kalaong, Nathan, pite pi be bhaya ki beri ki ba pentaba tang ya ka rong sisngi. Karitu kalaong, Nathan, pitip ne em ya ki jingle jong pi ngadap ya tulo taka bakha jonga, bat ka bakha ka pentingan bat ka ay men sim ya nga ling ba ka jing ya kran na po ka mobile. Nathan, nga klem phone samla nga sach phone ya i bakha bat i bakharu i sach phone ya nga miet bat step. Knang ba ngandum perkhat than ya pi na mar nga iye ya pi. Unatan ula pan map ya ka jingle jong u bat ka jing tharai sneu jong u ya ka ritu. Unatan ula ong, ritu, na e ngan yo lo kumma pi hang ne ha pertei, pi dei ka mensim ksiar jong nga. Unatan ula kedop ya ka lok jong u bat ula kular ba unum le Kynshleiñ shu nang ne syakmat. Ubriu ne ka briu, ubale ila de unang bha ban mudur ne ban tharai sneu ya ki wei. Lada episode nat sengoba like, share, but subscribe ke channel. Please sengoba nat kena ke jinga tukhana sa komen.